Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Sangut ki kena badang hapok khat pras nem karta kila light pet tu naga kut yeng sa jongki ya ka balatip kum ka observation home hamau diang diang. Kani kala jah ka mit sngi ba ar kata ha ka lighterik unok pra arjar khat kendai ha ka por kum ba kendai siteng AA. Kat kum ka jinglum jingtip jong ka Batisi TV la sungutho ba kitay ki sangut ki kena kidai ki bala tengkho bat ka ain kumta ka Juvenile Justice Board kala hukum ban pensa yaki ha ka observation home ka bala penyai da ka tenat Social Welfare Department jong ka sarkar jela khnang ba on hikai bat pensungutho yaki bagin phai biang pat syakalenti ka ba jong ka emlang salang. Laban kedau ba uwei na pedeng jogi balaj pet udai ubalangat haka ain halor ka kam batbor ya iwei kena school kapala jah haka arpusau tarik Risau arjar kat kendai ha Jainte Hills District. Halor ka jing laj pet jong kitay kisangut ki kena ka chairperson State Commission for Protection of Child Rights ka kong Mina Karkongor kalayatho bala penduk kam no sundon yaw nong apara jong kitay ka observation home hamau diang diang uba kerteng u klan borlang khar kat ba ka jing toket kadang ya syakhamat. Ngayok kubur ba kadon ka jingpet iki kena nang tena juvenile home nang ka observation home jungi hamau ding diang bat kani ka jingja ka ja men lai tarik men met por khandai siteng men met te maria tip kani ka jingja te men ne wut wut ngala mare stisha observation home te ngala kundu yakini ki officers but I superintendent but ben pe yakini ki homes ru but nilai sim ka jing tokit mo naki but kia tho ba men lai tarik kumba khandai steng e ki khna ki dang song ha ka TV room ki dang pe TV te new caretaker ba bin don hang tu kamera udang mi sipor uang ban le chabar te kini ki khna imat kila plan lupa but kia ot ya ka rod jong ka jing khang yit mo maria ot ikata rod jing khang yet te ki kiu na ki parapets jong ki niki buildings but ki poisha ka main gate because katuka gate bana po ki klem khang okay te haba ki klem khang itu gate bana po te ki ni khna ki yo mi sa to ka main gate ki don san ngut mo ki don san ngut but ndala poisha kata ka main gate te kumba yato I superintendent nang tay mo yung hanaba uni ugat yo I yaki te haba yo I yaki upalaj yaki tam wan yato pade shaka shahom shaki house masters hapo yang baki ni ki khna kila phet te marmari la dala tip kumta kini kila pen tip shaka directorate but menen hi kila shim action hi yo to security guard na ka main gate la terminate sundon hi u na ka service mo te habang ngilik ngi mene ngilik na ngalik mangai don iwe member jongaru but na iwe staff officer na ka social welfare department te ngilaya syong ngala ai jing mut hi yaki ba kin hab ben conduct ka departmental inquiry hi yakini ki staff bar khoi badon hi hang to ha ka take home but kin hab ban shimiki statements jongki but ngindalap ba there was any lapse na kalyang jongki bri badon hang to akanika action should be taken very strictly against but naka home ru kila dep file ka FIR kila pentip keleng ki SP jong ki district ru badon kini kna ba phet ki district ru but ikini ki JJB kini ki Juvenile Justice Board ba pe ikini ki cases jong kini kna ru la pentip but kila le lor ka badai bin le but nakaliang jongi ru naka commission ngila ai suggestion ba nang ni syakmat kin hapet kin ke ai ka lapses bakadon ki ai kita ki gaps bakidon mo ka jing pet jing kmi jing kini ki kena ba kini ki kena kilong kidon ki case ba pher but ngila ai suggestion ru ba kadibin don kini ki counseling kabalong in-depth counseling ki kena amde benong banchu ai tangki counseling ne ki homes but dadi bakidon kami kini ki clinical psychologist na kidon kami kini ki psychologist na baru kidai hiban contact eki so that kini ki kena badon hang tu kinyo ya ka jing sumar ka babiangkin mo bantip
balai ka ja kum kini ki jingjang mo, but kila promise hi nang ni shakmat hi kin shim kia, but yeah, if they find ba don manu hang te ba don ka dereliction of duty ni ka don ka lapse on their part haba ki they ben pek ben kimi ki kena te ka action kan so you can so don ka action ha ya kini ki brio ngalade I direction ya especially your SP jong Jaintia Hills, West Jaintia Hills, ngala ong hiba, security should be provided to the family of the victim, but eka victim ru hakani ka case ba uniu kena yo phet, eka victim ru ngala I direction ya kani ka child welfare committee jong ka Jaintia Hills, West Jaintia Hills, ba ki di ban remove no ya kanang to for the time being, ba yo don ka jingma ya kamo, but iki family security kinso le ki police la promise to SP. But he is on high alert ban ong ban yo ban kem yu khna kin pitim na kapor em ki police ru ki yo ki trainings mo ki yo ki trainings kumno bakin tre hapo kanika juvenile justice system but kala don ki acts kila don ki procedures mo tamba ngimla benong haka jing tre kam tharai ki don ki ba tre bha don ki bam tre bha ru but ngidai ban tipkin ba habang deal but ki victims of sexual assault cases mo ki brio ki they been long very very sensitive khamtam ki police officers mo te haba ngi osno shpang kanika case ba kanika victim kalong she was open to questioning kin porba ka kiwan yala me ka sha police station mo te long kadon ka labs kin ka liang jong ka IO mo haba ka shimjing kili ru long ki sha pa de ki male officers bin rung kata ka kamra ka bamdei bin longkin as per procedure ki statement jong ki victims ilay ki dei ban shim haka jaka sa jong ki khna mo kata ga ka laps kala don lupa na ka liang jong ki police jing sha statement de bin shim ha jaka sa jong ki khna kim dei bin one in contact but ki accuse but mdei ben sha but mdei ben ong ba mdei ben sha ka ani kam sha ba unu male officer ne male police personals bandrung ha ki kamera por badang shim statement por badang shim jingkili na ki khna mo te kini ki procedures ba ki police ki dei ban pek bha bakin train te halor ka niru ngilaya shong meeting but SP jong ka West Jaintia Hills but ula promise hi banang ni shakmat kin long ba husiar bha haba don kum kini ki cases because hakaliang jongi kumbangi ong mo ngi tre phangka jing bha jing miat jong ki khna but ngim kwa ba kandon ka trauma mo because ini victim ileila she has undergone trauma only because kadon ka labs naka investigating officer te yakaniru ula panshu kos hi SP na kini ki police but ka inquiry ru kalaya tengi kan ben ba kini ki ek long ka jingsneng ki wei ru kini ki police officers bamdei ben kenstinkin mo haba one ki victims chapi ki one bin yo eka jingyarap tengi kum ki nong ai kata ka jingyada yaki mo ngidei ban trei met bat men simkin ben ai jingyarap eki baka an ru ko ongkum tahi ki ba violate de kinendei kadon ka jing pinchitom mo te habadon ka jing pinchitom ki conduct de ki internal inquiry ki departmental inquiries mo jadi balap pade ki bala le syaba palat pade te kumangi ru kum ki commissions ngidon ka bor bangin shim kiai kum kini ki cases ngidon ka bor ru bangin pentip pade syaki bor bakam halor kin mo kum ki maybe you DG jongka head jongki police department ningila ban ai de ki FIR ro mo dakala don ka jingle palat kin tambangi persang shwa ban 3 as per procedure kin mo bakin long bakin yad bet kin yad denti kin ka kam ka jam kadau te ka babun ba you know pornography pimla benong tangga mindset mo because mindset barkot ki ong yakta ka mindset tamangingim te pade ka mindset balong kumno balay nong kong hang ni state jongi ngimdon te ka study ngimdon ka research hapo kini ki cases baja te try kal adon kamba baka kanika government kadeban conduct kum kini ki research mo but
mo nang ta pade pornography ro ka dei ka wei nang ta phi hi menta ka ni ka social media ka jinglong insensitive jong ki social media bala palat chaba palat adu bala ikin jing ben pet rute te ki brio ru long without thinking kim don kata ka ben same but chu riang klumari kini ki you know ikini ki clips mo but ka jingkloi bakan sapriang keleng mo te tarai nangkaliang ka sarkar ka de ben pet phi ban ong ban ben yo ban te lakam yakini ki internet sites te bangi ong yaki pornography sites mo ka de ban ya shonglang bat ki cyber crimes but ban kumno ban yo ban te lakam yakini ki pornography sites because bon sen pinyu I shadu shalong kundong ru ki khulung khna ru ki yo te ka lat ban you know ban ong no bakin operate yakini ki mobile phones because kila ban thiet ka batat ba no top ups kini ki top ups ki yo we ki yo ki internet sites te kini ki am te kadibin tray bahagin ka police department bat ka sarkar bat ongom no bat ki brio ha kini ki dorbar snong ru tharai fitip kala ade ka por ba kini ki dorbar snong lemba kini ki seng samla ki seng long kumi mo kin hab ban chim khia ban ai kata ka jing ongkom no kin hab ai kan ka jing sneng ye ki khna pen kin mo ke ka bade ke bam de ba pitip kan ka case ba dangshen ba dang shumi ka to ka case nagaro hills ru ka khna ka din not garo hills kumno ki brio ki le moral policing and then they feel so proud of it baki that ya ka khna po social media te ya ka toru hila shim khia hi but lade file FIR do district child protection officer joka not Garo Hills but kumbanga yo smo na minin ong ba laingot kila sha arrest mo tamba ka way kin lembakan ka channel nga wa kwa ben ong ba it is not only about arrest ka investigation ka din long watertight mo nang ta ka cyber cell jungi ka cyber crime cell jungi ka de ben tray bha shu te ben yo ben bat ye kum kini ki brio te da dei baka yo ben bat kum kini ki cases ndei long tharai ki brio kan don te ka jing tiang ba kim num le kini ki bam dei kin ban spread mo kini ki cases mo we don't register cases because ngi kum ka commission ngi dei tang ka monitoring body mo ngi hab ben monitor ba kumno ki police ki register ki cases kumno ki penya ki investigation kumno ki cases kini ki cases ka ya po ka courts ke tamba hadu kat menta kumbangi yo jinglum na ki courts mo kala ajan court khandai spa ki cases but ka conviction kalong very less conviction is very less mo tharai ka don ki daw gi ba pher mo but nga tharai ba because kini ki ongkom nu kini ki prosecutors ni ki nong saj an ba nakaliang jong ki sarkar ru em tharai ka law department kala de bin pet ba bin yo ki prosecutors ki babit mdei bin ong ban chutung prosecutors klumar because kini ki pokso cases ki long sensitive cases but ni don kam ki prosecutors ki balong ki ba ongkom no ki ba janai kin mo bin chimi kini ki cases khandai spa tam ki cases ba dang don court but ki conviction ne ke jing pinchitom ka long nang khat artli hadu kat menta hadu banai September 2019 kin ti dapet da nujor em ka duna ba ka conviction te ngin habban kerpat ken ya ki ying bishar bromo bakin ya khampen kloy ken ni kum kin ki cases khamtam ba de ki pokso cases mo haba ka don ka an ba ko ong ba ngin habban pendep kloy yiki cases ngimdei ban penchitom yiki ni ki victims bakin 1 chakot pen aiga jingbish kin aiga jingkren jong ki mo but kan ka juvenile justice act leki ong ba ngidei ban I mean see me ki bakin klet no e ka to jingja tangba haba ki lechile ching bishar ki hapsi hab ban kren ki hapsi hab ya tho ki they relive the trauma te katur ko wei ba ni haban pet but ngin haban long very sensitive to the needs of the victim skin ho ngim ong ba convict ye bar khot mo
kata ka syong hakaying bisyar kumno ki pet kini ki cases mo tambalong habaya day na kalyang jogi victim ngi kerpat kin mo ya bar khoit na du ki police na du ki magistrate na du ka court bakin pin kloy ya ka jing shim khiai kini ki cases so that at the end of the day ki victims ki yo kini ka justice ndai ngin hap ong ba ngi fail kini ki khoni ki kti jongi mo but ki brio kim tiang shu ya ka an pe ki cases ba mi menta so many cases mo ka ri pin ong ki contain pin ong ki khulung ne balai ka jakum ne ngila ben ong shibenta ka dei ba ki brio kim ting shu ya ka an tilong ni di ben kersiu thia ya la jong kin ban ai kata ka jing sumar bat ka jing yada ka ba ka dei hok kini ki khana mo